Komu local amali jongka 70 North Long constituency kaba kate ka thamu mulong ru ka ha po constituency jonga mat kadao I have every right to intervene. I have every right to express with authority and responsibility. Kabang ako ban kento kung local amali ngamla ban shupai ngamla ban shusngap ya ka jingja jongka arpotrik mentau nai men sisa jain kaba hakoi ke jingja jongka restaurant kaba karte ke sawayo ba kita kinong shong shnong ki ba le kinong shong wa ki po thami molong ki thmu ya ban penmi ya ke jingkruma kaba le si kala ban mi biang ta ke jingkat at kumba laja ki por jo ki arjar sinem arjar khapra kaba kini ki nong shong shnong jong ka thami molong le ila mo social media ba jing tu jong ki ga dei ba kin da ba bam ai na ni restaurant ba ki thmu ya ba pri bor ba bale don bor ha ni chala ka jongi ha ni chaka ka jongi ka bangim la pan sha ba na smo ban ai khublei ru ya ka police department ka bala poi shwa ka por ban tem ni ki e ha shwa ban mi ki kan a henre ka police department ka nong kut no tang ban shutem ka police department ka badai ban maintain ya ka law and order ka bang aku ang penerima ba ka police department ka di ban assure ka di ban penting na ba laws should be equal to everyone don ke ka ban le silang khama tang ya ka wei ka chat ban riu ka ni ka mara apa yang kan build ita ka jing shania ka confident ha ka police department ngaku ang penerima ba kini ki jingja kila banjan kapor nila banong bidi barit baling shim serious henry ke bakrao ka shom hai barit nako aban send ka clear message sa MDE government ka bari ka MDE 2 ka bari ka ju ka MDE 1 sansnam pila takile ni issue phim simala pila feel in all aspect kani ka penpau ya ka lack of seriousness ya kata ka jumlong irresponsible jong kita ki bakam leader ki bakam nongela kabasongsi kalong ba lapin sa atin ngene ka kam ban penkarya ya kini ginong shongwai hakte di jaka katcha makide namar ni jingdong kam kalong ba aku membeli aku apa penpau ba sya di mo isi beli mo shul henry namar ka hel hazat kamdon kalong ka ba iting ishirkai na ka takot ka khia juti nong shong shnong ban ka te lani gawi ka slum ka badon ng po ka heart or city ka banginom la ban priang ban ngaku aban penimau ba kadai ka sorkar ka badi ban shim ya ka jingkir clear namar ka jing delay kadang ka jing ka kentir ba penimau ba delaying is denying ya ka hok termar kadau ngaku aban penimau ka sorkar ba mardor kadai ban penkriya no khamkloi ya kini ki parlok ki ba shong hate ki jaka mdei ba shu pular ka ktien kaban ko ga snem shko ga snem matala palar san snem kalau jing la rai ko bakrau kani ka peni ya kata ka jing yang jing bamler kam jong sarkar ka bakat ka honorable high court of Meghalaya ka pan tukular mdei tang ni ko subject ka honorable high court of Meghalaya ka tukular ko bol ki subject pen pau ba kani ka executive ka bailam yani sarkar da NPP ka dei ka sarkar ka patrot ka don ka government henry ka basusi pat kamdon ka governance timar kadau ngaku apan penkin mau ba kadai ka sor kali ka sarkar ni ban shim jikit kli namar ka pen slam ya ka ban perkriya ya kini ginong shong shnong banta jaka ban ka problem solver ka kalalong pat ka problem creator kala pen wanra asar tu ka barigate bala khang ya ka ban passing through na ka jaka ban ya den ba tikali ba kala wara ka jin dhen kali ka ba shirkhai ka bakta na ki barit ni bhe khamtam ti VIP ti kamdon jikta e nomor kadau ki set kelut ki ka mala khmat bat kawai kama ko apan pau ba jing kata jong ketiga barigate kalakta ya ka jing dheng kali ka congestion ka ba shirkhai na du ka Anjali point na du Khandailat point hadu Motprang point bat undon bai i don bi oslo bi te bron ka bor ki le kelut te mar kadau kaniru ka dei ba sarkar ka pan shim ya ka jing kali or are to be fixed with responsible namar kadau ngaku apan pengen mau ni bakim dei ban ngasmo baka lakut kasur joga politics tongin pensawai kasur
jong ka policy namar kai mo ko apan paw shan pulkut. But peace is not the merely absence of conflict, but it is the real awaiting of the presence for justice. Kani ngaku apikan mau ya sarkar bakajing kajing suk kamut bakamdon suk ta kajing kan at de kamdon suk ta thama hande gade ka bangi apki milinti ni amnot ya ta ka tinga next cap ba sarkar kan le lagajong kamram kirki mardor klan perslam shu pendap tamya kular poros kata hande ban pendap no ka kam action should speak louder than words. Kani ka ba ko kan good kam tak ya wan kan tho ya to jingja ka praja to sin weni di parit ila pancha no por ba he manu ban sim par ji khali ka sarkar ka par sim ji khali lada ka perslam ha ka ban le la jong kamram ha ban pen kriya no mardor ya ni nong song hang te po thang mo long ki bri ki nong song wa jong ka chala tai ni kim